Ai kubai kerpang ima tiuso ya barok ki para bangit jung i ki blak loi ban yarabi i ban no snyang kanang bain la ban chna ki ying mentai la dep ban chna ki ying bai la shong asa te kadai ka jingkur khu nam ta jung i bai la ban chakri khamba shu nani shikman ba di bor ka jidwai nam ta kari kasi jung i kanang bakan yo ya kinang lam ki pakoi ki pasubah compare la dagi wan nakanono kanyam Dari tang bikin long ki beliau ki basisha bat ki bakoi kublai sibun padang gai bapis kap ia ni kajing kren jo imah kublai ngai kublai yepi ki para inmen ki i ki jonga ki bedan saudong jong kanigari ki i jungi kasi jaintia hadin ba alakat tu kan itali ki penai ngam simla yo su ban ye kren bat pi hoi ndi bang akret yepi ngai ken mau ngai duai nam ta jong pi Tunai nam ta ki jingbun ki kam ki banga hapan lek keleng sikini ki jaka sini te kumta teng don ko por ngala thaj ngam yo shu ban koli ki prolog ne ban ngam tam ban ai kini ki jingya keren kini ya kendu ki jongi lamba jong kani ka channel te akan ka step na ai ku play pi baro ka teng ba tiang tam ko jong try jongi ki suppress ban nga ai ngu yo play ba lumba jong nus nem baro sistem ilayat nanti dia mentang ila boy ka tayo ko khadu ba sni try ko khadu jong nus nem oberin stang kawai ka sni nginyo ban jampat sya usnem obatmai te ngai ngu ublay bang yidon ka met ko khya baro ko ngilang yin sem oi nus nem bang ladap don hingim la man like don ki por ki ngi kendu i ki jing e don ki por ki bangi sosi don ki por ki bangi mat ki jing ja umat don ki por ki bangi mat ki jing kemen don ki por ki bangi sngau bha mo kata kadai ka don ka por ki baro ten rei sngongu yo bleng pau ka jingu yo bleng nama go ai hangi pati ni ka por kumne ngan yo ban ye thu ye pi ba nga hi ngadang don hang ni ani po was ka bi long ban ka dang trade ku ju ka trade ba sngongu yo bleng ba mentang i ba sipur gi musim lawan so Jesus but ki don lu ki ba kila yo ban dap ki ba yes ki don pa de ki ba yo ban rong si ku ba balang kani ka de ki jingkur ku ka jong bleng de kajing tray jonga kam de dan hang neru ai rap ku dan tray yo ki balang jungi banan po ka ji sinat jungi to ba de se ini ki tanjang tiar na de ki ban ai ki friend ban ai ki slok ai ki kai but de ni baro de ki jingalam but ka ji sai ko ni but kani ka yeng ai mu blay kani ka yeng ka ba don ta kani ka yeng ka ba try to play la ai ni the showing sa support ka bo play the ibit ke ka ba ng buo ni mo ko ni ka yin ka day ka yin ka ba la krisyan ba la ai de manur na ki para bangay nung la man je ka ting ng ong ng je ka ting na ma de si kim so ba ba don ko de si kim kwa ba ngan pau ka ting den re lamba jong ni ka video pila tip pila sung toyi ban asno ban ong kublai sibon namar kijing bahasbon kijong pila le ba yang au syakri barit jong play pila le yo play but ka jing don jang ka ying ni ngayo ban teng e kam ka jong try ban le ne ka wei ka snong ka wei pat ka snong angkat ba ka jing sngu sngan angkat ba ka jing sngu hun na ka man sem angkat ka jing so comment ka jing so ba namar mdan shu ka no ka jing so khonyo po jonga tu news nem ubarim ula le no kumlong bende news nem bat mai stang khndiat por te stang daki kentai nginyo ban jam na usna batmai te ngomong ong ru ba don sibon na peden ki paralok ki jongi ki bayi ngasan ki jongi ki marjan ki marpa jongi ki ba lalek no aswa jongi pila don na peden jong pi pila mat ki jing sosi pila mat ki jing thang ka man sim de ki jing du no jong pi ki bayi ngasam te ring adwai wo ble is neiban kerkhu ye pi lung ba jong usna batmai pinyo pat ye kamen sim ko kamen bleng pendap pi kijing kamen oi snow ban khot ban kapat pi ba ye ka ba pin nang pelut por susu ban ya yang ni kelenti ba ublei ka jing em ko jong pi ban ye ne ka jing ban syanya ila de ublei bat ska bang snow dan kame akan ka step kalong siwa ba ngan lech ka ying ka jong blei na kwa ban ong pi ba to ngin ye duai
bo blai isne ban kerkhui ke negeri ke ba i ke jongi mar ngimla ban tip ke ik ban janang ne sekmat ngahang ne kendu sipun ba kijing kijing penwet ke bang ya dei bat kijing sekri yo blai ki jaka ki ba empat don kistan tungin duai bo blai isne ban kerkhu yangi oi nga sngo sanut yala ka jong ka snong ka thau ka jala ka ri ka jongi kasi jantia ba ngidon kam kini gisni ye kijing kelaru hakaliang ki benta baro hakaliang jong ka imlang ka salang kam tam ba hakaliang jong ka sekri yo blai ru bangin ang klan ban sekri yo blai bangin ang yat saprang ka jing sekri yo blai nginumbu ye kijing sene ka jongi hau briu nginumbu ye kijing sene jongi ka bor perkhat ka jongi kijing la ka jongi ri baro ka jing sene ka ni kan long hau blai no u tip kamba kum do ban panyat ye la ki jong de ka ba ngas ru ko we bang sudan kam ka long bangin hap ban dua juru na mentau snem ubat temai ngin yo ru ya ka ki noilam ki jongi ki ba tip breu ki ba tip lay ki ba shep ting yo blai ki ba ye yo blai ki ba buram yo blai mar ka jala jongi ka long ko we ni ki jala ka bala pau ba ka liang ki we ki benta jong ki ba long ki dau jong ki jing le rani ba kraw yang ki kristan kam tam tani duai o blai sei ki breu ki ba shep ting yo blai ki ba ye yo blai compare de ki long kristan ne ki pa long kristan ru mar ka imlang ka salang nimla ban lai ten rei itu ki bom palong ke stand ki don sibon ki breu ki ba tip lay ki ba i yo blai ki ba shep ting yo blai ki ba ka jingem jong ki ba im na kam ta ki wei pat ndei ba im nam tai la di te ka de ki start pat jong nga ka start jong pi kuno ban le te ka ni ka step shwa bang le ka ying jong blai nga duai nam ta jong pi ba nga kor khuru i pi ba pinang san pinang roi ha ka jing long man sim ka jong pi para bang ba i ku blai sibon ngan sa ai ki jing kren le se ka sinin kong ka sitarik jong unus nam batmai ku blai sibon